khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Nongkrem Constituency u Bah Lambor Malngiang u la ong ba kum u nongmihkhmat um ju peit shiliang khmat, hynrei u peit lang na ka bynta baroh la ki dei kiba kyrshan ne ki bym kyrshan ïa u. Ïa kane u la pynpaw haba kren ha ka jingplie ïa ki ïing dorbar jong ka shnong Umïeng Mawsam. Shuh shuh u la ong ruh ba U Blei u don la ka jong ka bynta khnang ba ki paidbah kin ym jynjar. U la ong ruh ba ha kine ki 18 bnai jong ka jinglynshop jong ka khlam Covid ïa ka jylla, bun ki nongmihkhmat ki la pynpaw ïa ka jingbynñiaw, hynrei na ka liang ka jong u, u sngewkmen ba u ïoh ka lad ban peit lem bad pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki paidbah, khamtam ki kup shiliang ki sem shiliang, bad kum u nongmihkhmat u peit lut ïa baroh ki paidbah. Ha kane ka sngi la don lang u Pa'ïem Khynnah ka Hima Khyrim, ki nongïalam shnong bad ki riew rangbah, ki longkmie longkpa bad kiwei kiwei. Te haba ngi don kata ka jingplie ka ïing kaba thymmai, nga ngeit skhem ka don ka jingkmen ha ka mynsiem, ha ka dohnud ka jong ngi. Khamtam haba ngi don ha ki ïing ki jong ngi, lada don ki para shnong para thaw kiba kiew ïing thymmai lane kiban rung ïa ka ïing kaba thymmai, ka ju don ka jingïadih shalang, ka ju don ka jingkmen, ka jingsngewbha, namar ba ki ïoh ïa ka ïing kaba thymmai. Khamtam lei lei ma ngi hangne ngi ïoh ïa kane ka ïing dorbar, ka mut ka ïing jong ka shnong Umïew Mawsam hi baroh kawei. Te ka la pyndap ïa ka mynsiem ka jong nga da ka jingkmen lyngba ka jingnoh synñiang ka jong i Bah Long. Ngi ïoh ïa kane ka ïing, ka long ka ïing kaba kyrpang, ka ïing kaba kyntang, ha kaba na kane ka ïing ngi ïoh ïa ka ban pynlong ïa ki program kiba pher bapher. Ka long ka jingkyrkhu shisha mynta kane ka sngi, ka jingïoh ban plie kane ka ïing lyngba i Bah Long, iba long MLA MDC, iba la noh synñiang ka jingïarap ka jong i lyngba ka MDC scheme ban ïoh ban plie kane ka ïing kumba ka la long mynta. Te nga na ka liang jong nga, nga ai ka kitbok kyrweng ba to ai ba kane ka ïing, kane ka ïing dorbar kan lum kan lang ïa baroh ki nongshong shnong bad kiei kiei ki kam kiba pyrkhat ka executive dorbar, executive committee ka dorbar shnong Umïew Mawsam ha kane ka ïing kan long kino lada dei kino kino ki kam kan long kaba ïaid beit. Haba nga ïoh ban synñiang na ka bynta ki longïing longsem kiba ud kiba nam, dei kata kaba pynhun ïa ka dohnud ka jong nga. Dei namar kata ha kane ka por, kumba nga ong naduh mynne, ba nga kmen nga shu sarong haba ka ïing ka sem jong nga ka bha. Don ki kam kiba ngi la lah ban pyndiap, bad don ki kam kiba ngin sa nang pyndiap. Ki 18 tylli ki bnei kiba la leit noh, ki long ki bnei jong ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jylla baroh kawei. Ki 18 tylli ki bnei ki la long ki jingduhnong na ka bynta ka constituency ka jong nga, na ka bynta ka ïing ka jong nga. Ngi la hap ban pynlap miet, ban hap ban klet lut na ka bynta ki kam pynroi, ki kam ïarap. La pynlap miet u Bah Long miet bad step, ban hap ban leh naduh mynstep haban da miet, ban kyrshan ïa ki longïing kiba ju bylla mynstep ban da miet. Wan kato ka jingïaid 18 tylli ki bnei, u Bah Long lap miet ha kaban leh ban song ïa ki bam ki dih, ban pynpoi ha kita ki longïing ki bym ïoh bylla shuh. Ai nguh ïa U Blei ba u pynlong ïa nga kum u MLA jong kane ka constituency ha ka por kaba ïa bha. Kiwei ki ong ngi sngewbok ba ngi long MLA ha kane ka khlam. Hynrei nga nga ong nga long uba donbok ba nga long MLA ha ka por ba ka wan ka khlam 18 tylli ki bnei. Keiñ ka daw nga kwah ban ong ha khmat jong phi, U Blei u jied khnang imat. Ka la don ka maian ba kan sa don kano kano ka jingjia hapoh kane ka sla pyrthei, U Blei u jied ïa u Bah Long. Namar u Bah Long um dei u briew ba peit tang ïa kita ki nongkyrshan ki la jong. Hynrei u Bah Lung um ju thew, um ju ñiew, um ju kdew btei, wat ïa ki bym khlem kyrshan ruh. Nga ong peit kino ki longïing kiba donkam ïa ka jingïarap ha ka por lockdown. Dei na kata ka daw nga sngew nga long uba don bok, ka constituency ka don bok shibun. Ba nga ïoh ban pashat na ka bynta ki jingeh kiba ki paidbah ki ïakynduh. Dei namar kata utei uba na jrong u nang ei kham bha ïa ka dohnud ka jong nga. Kaei kaba nga pynleit jingmut bad kaei kaba nga puson haba nga don ha kano kano ka jaka, ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka leit beit sha ka constituency, ka leit beit ban pyrkhat ha lade ki long kumno kito ki longïing longsem kiba don hapdeng ka jingeh. Bad ka lynti lei ka jong nga nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ar bynta. Shi bynta ban pynphuh pynphieng ïa ka shnong ka thaw. Shi bynta ban wanrah ïa ka roi ka par, ban pynkylla dur ïa ka dur jong ka shnong. Shi bynta ba ngan kdup, ngan sap, ngan syrpud syrpai ïa ki longïing kiba dap tang da ki jingduna. Ban kdup ïa ki sem shiliang kup shiliang, ban kdup ïa ki rangli ki juki. Dei kata ka nongrim ka jong nga kaba nga lei ar ar bynta ha ka lynti lei ka jong nga. Haba nga ïeng ha kane ka por, ngam shim shuh ïa lade ba nga dei u MLA ne u MDC. Nga shim ïa lade kum u hynmen u para, u kpa u kñi jong kane ka ïing ka jong nga, kata ka constituency. Namar nga long kum u trai shnong shane. Ynda ïakheiñ ïa ki snem kiba nga la don sha kane ka thaiñ, nga tharai kine ki rau rangbah kin ïa kynmaw. 1999, u Bah Lung u dang ñiah sah rohphei haduh mynta. Kaba la kot sha ki 20 snem tam. Mama, nga tharai phi kynmaw. Bah Lung phi kynmaw. 20 tylli ki snem don beit ha syndah jong ki paidbah. La jop ruh ki paidbah, riam ruh ki paidbah. Dei namar kata ha kane ka por nga kwah ban ong ba ka jingïeit ka la ngam ïa ka shnong Umïohmusam, kynmaw ba lada u Bah Lung um ïeit, kan ym long kumne ka shnong. Lada u Bah Lung um don ka jingkitkhlieh, kane ka ïing kan ym ïeng kumne. Lada u Bah Lung um don ka jingïeit, un ym ïarap ïa ki longïing kiba donkam, wat ban hap ban kit shapoh Guwahati na ka bynta ban ïarap ba kin shait kin khlaiñ. Kam dei kaba nga leh tang hangne, nga leh lut sawdong jong ka constituency baroh kawei. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi. Haba u nongmihkhmat, u kpa, u jan, u ïeit ïa la ki khon, ka jingkyrmen ka don hangta.